Umitirang ba ka jelau konrad sangma menta kasi ka administrative jemang ulapan longe ka jelang bat borok ki deputy commissioner via video conferencing hakaba ul ong ka jing ai inject tika ka dei ka atiarba ha ka je kun persya ka kelam coronavirus. Hakani ka jelang umitirang ba ulap tha ik officer ba ki dei ban penklan ya kane kamat namar ka jing ai inject tika ka dei ban poi shaman la ki jaka kisnong dakaba kentop lang ya kinong pnya snong. Hakaju kasi umitirang ba ulalait banjirip ya lightly ki yingmala ki bak sarkar kan sapan kala kum ki corona care center ki ba shipor hanong ba shilong bat onbu harangkat ki oxygen bat ki wei ki jingnon kam haka jing sumari kinong pangkoven kini ki kentop ya ka basic training center ka ba hamalki bat ka ba ondan hadu sispa jingthia katba ka industrial training institute ka badan haranja kandai ka jaka ka ba sumar kerpang la ka jongi ki kenthai bat ka bandon south sandali ki jingthia bat ka district commerce and industrial center kabadan Hanongrim Hills kandai kabadan hadu ripu tili kijingtia kat kum ka kerwa kabala pha na ka office umutirang ba kini ki lai tili ki yingmala ki dei ki bala banbu sibun tili kijingtia bat kani ka shong kat kum ka jingdawa jong kapor